Ningkong ngapan pau kajing sngau yo play. Baldon rekat lembat ngi lengba ni kambit hi barok kawe. But balapan yo apdeng jongi hakri gestap. Begini puson lengkot na kektin ke jong play. Hakabakum kani kesngi kebakrau kebakentang khot ke jong u. Ki perlok ke bait ki baju it ban ngap ya kektin ke jong play. Lengba ke Good News TV jong ke jiseng samla ke jipis not sep ni. Ke bawalam lengba ni ke program wan ban mane. Na ai ku play pi baro. Haka kerteng ke jong trai ban nong pen em jong i u Jesu Kris. Ke bentana ke ketin ke jong play. Ke bangidan ban ya puson lengkot hani ke step. Ke long na ke city ke baningkong u yoknes. Kilenong ke basan, ke dekat, ke bakat lai. Ke ketin ke jong play ke ong. Yakini ki e ru ngalatho api. Kenang ba pinda yok tip, ba pidan ke jing em bom jukot. Hapi ken ki banget, ha ke kerteng ukun uplay. Ke pang pedeng jong kini ke kubar ni ke step ke long. Kumno ngan tikna yelade. Balapan em yanga. Kumno ngan tikna yelade. Balapan em yanga. Ki perlok ki bait. Don sibun ki pramensim ki bakodor. Ki baperkat. Lada jia bangan yapno minta. Nga tikna na em. Banpoi syapnek. Kini kelong ke jingkeli le se ke ba pensitom jing mot. Iki babun ki briu ban perkat. Dan ki briu ki bam skutenat ban yo ngau ya kum kani ke jingkeli. Dan pat ki baong. Bakum ubriu hi umla ban tip ya kane. Sisin perkat siudai ban ong kumta. Reka Bible pat ke ya thu syai. Bat ka ong, baka day ya ubriu ban tikna yala ka jingpen em. Hakani ka benta uyo anes u ong, yakini ki e ru ngalatho api, kenang ba pinda yo tip, ba pidan ka jing em, bom jukot. Kani ka pen i ba uwei uday ban sngau thu yalde, bat uday ban tikna yala ka jingpen em. Lese ke pensitom jingmut yangi habai keren syapang kene ke benta. Hendai ke long pat ke badon kam tam. Ladang impat dikena yala ke jingpen em. Kadon kam bengin pentikena no yala de menta. Nakata kadau, midon kam banyai pentemai ya ke jinga day besimet jongi. Baru Jesu Kris. Kidon katu kat neteli ki benta. Ki badon kam. Ki banyarap yangi. Ban snuti kena yala ke jingpen em. Ladangi le yaki. Bat kita ki long ke ban ningkong. Long ti kena bangila plalut iki pop jongi. Ke pop bari ke long ke basyurkai hadu kata-kata. Lada set kot yaka haka jing em. Ke long kum ke jingpang bampong. Kanang he kat banang yahat ki por. Bat kan lam sa ke jing yap. Lada umla ban penkot yaka. Kepop lada buri yaka. Bunsin kan penka. Saya ki weipat ki jaj pop. Kumbalong haga jing em u debit. Kepop klim kebama u ulale. Kepenkai kepop penjap riu. Namar kata wat ai ba kepop. Kan yu syong haga jing em jongi. Wat lada kalong keberit eru. Penkot yaka da kebapla. Hakmat ublay. Nabau kloy ban map yangi. Keketin ublay ke ong. Larangi play ki pop jongi. Ulong ubayay ne bat ubahok ban map no ikita ki pop jongi. Bat ban penkut yangi. Nakabom hok baro. We yo nes kenong ban kong kat ke bakendai. Tang ladangi plalut iki pop jongi. Kandon kecing map. Kecing pelaj. Bagajing pentemai hagajing em jongi. Baru mensim bakut unyo ban syong.
bat banyai plalem bat ke mensim jongi bangi long ki khon ki jong play ke baar long tikna ba ke jinget jongi ka long ke jinget jong ka do not ke jinget jongi yo play bat ya ke tin jong ka dei ban long na du ka do not om ke jinget ke batang ha ke kli ke jing tip bat ke jinget ke jong ka kli kamla ban sngo thu yo play bat ya ke jing mayan ke jing e jong u yangi ke kli kamla ban pediang ya ke tin u play kala tang ban yu sngo bat ban tip ya ka ke jinget ba ke jing pediang yo play ke kam jong ka do not om ka jong ka kli dei na kata ka daw ki babun nangi ki briu ngimla ban sngo thu bat shempang yo play bat ya ke jing pen em jong pen ban kat ba kinang pen he yala ka kli kata kinang kilon lada ka long ka bala ban wat yo play da ka jing start kli ngatarai la jan barok ki briu ka perthei ngin syam yo play bat ki jing sniu kin jendala dunano nakani ka perthei henai la yo i pen ban kat banang he ka kli u briu kata unang ngop ha ki jing sniu ka bible ki tu shai ba dei ka jinget jong ka do not om jong ka kli ba on pen em yo briu ka sithi ka jong pol skinong rom kal nong ka ba shipau ka de khat ka ba khindai ki thu ya kata ka ba lai long tikna ba ka jing long kristan jongi ka long ka ba shisha ka ba la pen siyim yela de ba u jesu kris ha ka jing yap ka jing tap ba ha ka jing mi pat jong kata ka long bangila yap bala tap yangi ha ka jing long pop bat mentala pen mi pat yangi sha ka jing long hok u kris ka basaw long tikna ba menta ngila pediang ya u jesu kris namaru kristan hi udai ubri ubanget baru ba pediang ya u jesu kris ka bible ko ya tu shai hangi bau e ru ubanget ya u jesu kris unam judge henry unyo ka jing em bam jukot bandang ta shu ka bible ka ong lada u e ru udan ha u kris ulong u jing thau u batmai ki e ru ki barem ki la du no hakmi ki e bara ki la jelong ki batmai namar kata ki perlo ki beit ladang idang dan hapdeng ke jing artatin bat ngimpat tikna syapang ke jing pen em ni haban yet yelade yo bangi pen em ye ki wei henre yelade shadu jok ding habangi le ya ka nu ka kam pentikna lau blai usngo bhan em ya ka ta ka kam bat habangi shakri yo blai leng ba ka sap ka phang ka bangi ngi don pentikna lau blai usngo bhan em ya ka ta ka jing shakri ka bangi ni ai na ka banta chong u ki parlo ki ba it habangi kren shaphang ka jing pen em kadawa yangi bangin yit bha yelade langilong na em u kristan ne ka kristan ka bashisha baladangi long ki kristan ka bashisha klem artatin u blai ulapen em ya phi bat yanga u blai unkirku na ka banta ka buram jong u amen tungi dwai au blai barupa u jongi bab neng ni aingu yame ko kin rahat be se sin pat kan ka step kasngi ka ba kraw ka ba kintang khut ka jome ka ba me atraim la pen yo apdeng jongi bangine pusan na ka tin ka jome ka ba pen kan ma apdeng jongi kumno ngan tikna yelade balapen em yanga au blai namar kata yarap ai bor ko kin rahat be it leman ka tin ka jome bangin ngau thu yala ka jong ka ching em bangin yet ru yala ka jong ka ching em hang no ngi don ko kin ran be it warmi no apdeng jing tlot ka jing du na ka jong ikum ki breu
hapdeng jong ni ka pertai isnai bangin mat ya kajing it pa ka jome isnai ko kan rat bangin i ya kajing pen em ka jome ka ba me trai hapdeng jongi ba mem kwa ba ka weru ka men sim kan jot no namar kata atrai ya rap ya lam yangi bangin syam ya ka leng ba ka jing isnai ka jome long le markat ko trai ya kajing em ka jongi le man ka sngi bar ko wei ba di por baro bangla ban ya pat me bangin don na senda jong me hapdeng kini ki ki bakni ka perthai ka don ban terwa hapdeng jongi ma ki pop baro ka ba misyam na ba ka teng jus ngdwai amen